Urang ba shnong commission compound ba Jeffrey Basan ulay thu ba shnong kalapan kenria menmit wood ya ki khana basa hostel sha community hall banlat na kading ka bashar khai ka babamdu ya ka ying school KGP Girls High Secondary School Shillong ha ka step up hoi tarik jamang arja al phaulai ha ka ju kapor uba Jeff ulay thu bakat kum ka jingyo jingtip jong u kadai ha kapor arbaje duna ai baladon kene ka jingja ki bahajan ki paramajan ki iningkong te ki pentip ki rangba jongka darbar ngi saya pur pada kajing penbenai wei ngi semi te ka bakongsan banengkong tam ka bangi ngile namar ban pelip kading tingi ngimla den re ka bangile kalong ban lum yakini ki kena ki basa hostel mo stetri ban lum yaki ban yalam yaki sipo yang darbar ban aisha sipor ka jakas ri ka jakasa penbiang ka kasya ni ai kat kabala ban pentengen ban penpalai ya ka jing kiam sim ka jing kuslai ka jongki te kumta kala ya ka kam la yami kilong kami ki samla ki rangba banya set ya tiu banya penbiang ki ba ro khoi bat kala ya be ya denti kumta ndang ilayo ya ka kubor ba ka lalong ban banyalam biang i kena hostel namar ban susong sa apo yang darbar kamlong hi ki dehi ban poi shala ki jakasa jakasong ki jongki bakin kham sngo sngan te kumta sha bakin mi na yang darbar la yo ban penlong ya ka jing dua ya ngo yu blei ba simdon kanu ka jing dia ka ba sosi ba kila wan pai sok biang hostel menta pat nang ni ki kini pagi joki kila nang wan shao no namar ke school 4 kenal no kan long mo te kila nang wan shao no kila nang lek no shala yeng shala snong te tang kum tai bat kabangi na kaliang ke snong di sngo si kada kolong ba kani ka school kade ka mot sa kan mau jongki missionary ki bawan ning kong ban ai ka tiang jong blai lomba jing nang jing start but kala syakri katas pak snap kala sei sibun ki riu krau ki riu pentai na kaneka kilong kme na kaneka school ngi ru mentangi susah ko umdum nomor ke bangi ji i baru kata ki bangi ni jarung ni jemi bon ki kam ngi sai pendep hangni na ta snong na ka benta ka jing bit jing biang jo kini ki school ki badan hajan susi so dia we namar kadai ka wei na ki mot sa kan mau jong ka jingwan yung ka tien ublei sa kani ka dong ka thain ka jong tang tai balang ki ba pek yang ni ka school kin sa khlie biang ban ya sa mat ya ka kam ka jing thmu ka jong ki bli sibu ngini kong ya kadai arduna sipo kabangatip mengaku orang bak senong aduna sipo te ndre shwai kata kila yatip kiwi kirang ba kila yami but te kawai kalong ban pek bagi breu kinum ya tur plumar namar bakading ko sirhei kajing syai kala jan kat kaba ka la ban phai khmat kane ko school kila thabalut pin keren saneng ne sarum ne sakadiang ne sakamon paro kila syai lut ni tip bakala don kajing blooding dei bangi i ki yeng bagi thaba kabaya namar bangi kran para mangiru bat bangim de ki restart ki rusyam pangru nya kran ban ong ba lada dei ka short circuit electrical short circuit kamu ka dei bandon ka power ndai tadi ka shutdown kana ro khara beje siteng men apel blai Henry ke ai ka penlong ya ka bakan kemding kumni ke ngimla sutu men sebaki kini ka school ka de ka balasna de ki ding ki ba paka bha ki di ding ki ba ya kham tam ki dikse te ka khleng ro ka jur bha kala ban rap lang ban pen kelang ya ka ding wi kum tu ki wan hi kum tu te ga gon kham stop continue be ka ding yak se tu
Te menong kepor mepet por tapi kemar tu mana saya malong mari tu kala continue ikai kempur susu kala along very successful tak juga kan Nga benang baka jiwan pui. Betul gue boleh iPhone dia apa kelawan kala kam jong kap kan long ni jong ban ong ban ong ban pur lah sistem ban kontrol ni ban pensange kan tentang kundi tinggi su hun kata namar ki yang kila yak hadin nang ni ki hadin jo kan ni ka kompleks jong ka school area kila don segi yang ki be kha sharum de shat kan ka liang ru Henry pindapat kan ka surok ko kala herap ka footpath ka baya sti ka liang ru kala herap ribun beta Henry ngiro ru ya ka fire brigade ba wat lata ka kam slam kin diat ru Henry kala le wud kam jong kam begitu Islam di Islam song dong te kesimpulan ban kena dia pai tai bin dan ukot upai ni kabai kilam tak bai nak long ma kali kam nak siswa le kaya untuk kabai kiwi kan tak yang tu bai te kali kam pet su that's very good thing kali nak the first time we men kan ni tu very good thing tu te ka kaya ka kam kita ngai ai kuble ki kali kam lai da ya bar ko alis kali ing mal issue